Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio Pibaro kini gilong ki khubor bam tagasni ka KHDC kadan kabenta ka bakraw banya dai ka khayi ber ka kamai ka ji ki riulum trairi da ka bate ala kami ka jingyo khayi lan ki non tribal nadu snem arhajar khatkhandai ka KHDC hadin bala job election ya ka sinshar ka khada labat lakam da ka UDP ber ka NPP ha ka jingyalam utenwal da khar bat uba tita starwal khan kum ki CEM kilale ka benta ka bakong santam baga kam ka kran kham jam bani ka tin bat kumta kini ki sunjam jong ka KHADC ha ka por babat ya ka UDP ka trade department kila pakhang shikat dei ya ka jingyo khayi pateng lai lan da ki barjilla hau pot usam jong ka KHADC kumta kini ki election MDC Arhajar Arpsan kalong ga badon kam yi ki seng riulum ban bat biang yi ulakam sunshar habayo banya kran yu ba tita starwal khan kertong ka UDP na sora uban airang biang ya ka election Arhajar Arpsan uyathu ka EC jong ka KHADC ha po ka jinglam khamat jong ka UDP ha ka por balong EM uba po lingdo ya ka trade kala penthamai ya ki trade rules bat la notify ya ka ni house name Arhajar khar khandai lapan kiwi ka by license bat labu iki kendon ki bakham ban yo trade license da ki non tribal uba titas uyathu ka EC jong ka KHADC hapo ka jingyalam jong ka UDP kala perking ting ban I license bat ngiken mau bala don ki MLA bat minister ki balet hi daladi ban yakran bat I trading license daladi ha KHADC ka badai ka jingja ka bampat jija ko menu om tangkata la don ru ki ba ujor shadu sha ka office u prime minister ka ri India PMO ka prime minister Kari India kala tho sha ka EC halor ka ni ka benta bar ka trade department kala penshai ha kitu ki por kala donru ka jungbam I license shakinan tribal hamajai bad da ki spangut kila ujor shayeng ka shiri ka Meghalaya High Court ka trade department kala tho ru shaki bor ka sarkar jilla banum sha ikinon tribal banyo apply ki kam contract lane supply claim ka trading license Ro khului sibun ya ka jingwan ka chongpi ya ka ban interview ya ka wei na ki bill ki bangilala ban pelong anya ka por ka bangalong kom CM kata ka dei ka Regulation and Administration of Land Act 2021 balai ngong ba kani ka bill ngilala ban pelong anya kalong ha ka por ka bangalong kom UEM jong kalan bat hapor mangabat kom IM galan ngalalap ba kamdon kanunu ka an kabayadai bat ka khandau ka siap hapo district council kai ka bangidon na district council bro sikata kalong tangkalan records ka bangila ban subu record yaki dulir lani yaki kot jaka lani yaki jaka ki badon joki try jaka hadin ba ngala simti kom IM jokalan ngala initiate ya kaban ya sna ya kani kaan bat ngalakot ya ki katukan ni ki member MDC ki jongi nang ta kidon ki legal advisor bat nang taru kidon ki officer ki ba ngila atrish tom na kabanta ban penwandur ban sna ya kani kaan bat hadin kata ngila pas apo ka house bat hadin bala pas ka house ru ka house kalau ong bangin ra ka select committee bat hadin bangila ra ka select committee da ka jingya ai jingbut lang ilala ban pas ya ka bat hadin bala pas ngila fa sya ka government bat da kalian ka government ru kala form ya ka special committee bat dia pej benia ya kani ka ai bat hadin bala ya pej benia nadong syadong bala bit labiang la fa sya governor bat ngila yo ya ka jingmenjur jong governor yam ngila aga tu kapor I bakpol di IM jong ka tria baka kaladon ka jingki namar bangila strict palat ya ka ban ai ya trading lesson bar haga ju kapor namar ba ngila batru wat ya gitu ki bala yo trading lesson namar bangi sutu ba ka don ka kendon hapo kanika Trading by Non-Tribals Regulation Act ba ya kanu no ka trade lani kanu no ka kam khai ya ka balala ban le edukasi kamut ngila ban pendu no trading lesson kata ka kendon kadon
Te halor kita kinongrim nakaliang kajongi ke isi hatu kapor. Hamtam kapor ke balong IM I bakpol. Ngila perking bahaya kajing ai lesen. Bat kani kajing perking pat kalapoi hadu kiskor jong ka prime minister. Kabamut ka prime minister office. Kala tho daga city wat syaulat jong ka jela saka sarkar ba bantu kelarlem halor kani kajing pendik kajungi ya kajing ai ya ki trading license. Te kata ka de kawai ka ba la penki ha ka to kapor ka ba ni strict ya ka ban ai ki license. Tad ha ka ju kapor ni lawan ra ya ki rules ki ba thamai kumno ban penkiu wat ya ka bai license ru wat ban kham penbun ki kendon na ka benta ban yo ya trading license. Kaba ki khasi ki jungi ki bayo eka kam ki aino hagiwe pat ki barzala ya kata nakaliang ke jungi ngimla ban cek namar ba kani ke kam simet ke jungi te kalong ka ba adu kata ndrei wala kata ru ngi yai kentu ya ki pat ba bakinom bakin kiar na ka bale benami komiti ngimla ban tuklar ka kam ramas nong nama kani ke kam jam ki khlit nong secar ka ba mut jam ki sim te ki wadada te kadika kamram joki ten rei habadan pat kanu kajing nakaliang ke hima ki juan syaka disi konsel ya ke isi ke jonga kam dei de kajing bamla trikam lada kumta lada ki ong bangamla trikam balai menta ki lek keleng ban kam ya kalan bil ban kam ya ka amendment market act ban kam ya ka town and village development council act hi nilawan ra ru ya ka kelan bil kaba hadir gilapan kala syaka amendment ya ka khasi custom lineage act pi kata ka jing keno kalong ka bam syong nong rem namar ka jing penhap yang ahi kalong syai namar baki ladon ya ka number ka babiang baki sengo baki lala ya ka ban yalam ya ka isi te ka syulong bai kumta baki lakwa ban bat ya ka bor ten rei ngakwa ban penken mau iki ba kaladon ka por ha ka bang simti kum CM ba ladon ba ong ba kani ke isi ke di bane adu bekut ban sukeno bang ngililam he ha ka por ka bang abat ya ke isi ru ha ka por ka ba ya sign ya ka MOU halo ka boundary issue nakaliang ka jungi yang scam bang ngimhun ya kata ka jing ya sign ya ka agreement hak bedai bat ka kam border ngi nakaliang jungi ngi ong bet bangim hun ni kani namar ba ngi ong boput usam jong ka state ude ban long ru uput usam jong ki hima tifan ong ba ngi su sakom haki kalong ga ke babakla ba ka de jing keno ka bom dan nongrim tenrei hadin bangala syong pat hakaliang persya kidon pat ki isu ki bangi hap ban ya keren lang kidon ki bil ki bangi hap ban ya merzing mut lang teladang isu tu bagi digi bil ki ban rai ke jing mentoi jong upat ba jong ki dorbe snong jong ka jat ban riu ngihap ban ya trilang kumnung isu persya namang ala ong ba kaliang persya ada se konsil kam dei tanggal yang persya de kedai ru kaliang yate tingi hap ban yate ya ka badai yo ke jing syania jong baro kisnong ayo jing syania jong ki rangba snong ki kri rong sensar kiba ngaai ya kajing trilang nakapor sa kapor bat ha kajing dei bat pat ba ngadei unong mi khmat ubayajan bat ki pat ba ngadei unong mi khmat ubajudan rekat bat ki pat ba mdei tang bat kilong kemi mdei tang bat kilong pan re khamtam bat ki samla khamtam ha ka bakentiu ya kaliang jong ka sports ya ki samla jong ni ka thang ngaju trei ngaju pelong ki tournament man ka snem na ka benta ban kentiu ya ki samla ha kaliang jong sport kamdei tang hak football hnrei wat hak basketball hak cricket bat ki wepat ki kam sports ki bangidon hak ni ka than tina kata kadau ngadang don hi ya kajing snow scam bagi pat ba kendang ai kajing syania yang hak ni ka kenti ke pementa namar ba ki pat ba asora ki lem ko ba pair ha ba ki jiet eu nami khmat ka we kajing jiet nang fat de bandon ba uba itu ubaki itu kinum jiet eu nami khmat ubam pat itu Kinumpat jit yung nomi khmat ubampat lei nakabanta ka konstitusi. Ubampat jumi jupau hakikam snong hakikam tau. Bampat jumi hakinu hipat ba dalai kinum jit ikon kita.
ke platform ya kini ki jingshat tanrai ki jongi ki rukom tanrai ki lariti ki jongi ni ka monolith festival ke platform nam ta jongki chen ngayang ha juk kanong rem nampat juk kela na kanong rem ka bangayang nadu ka slam ar hajar pra bangayale election hadu menta ngayang ha juk kanong rem ke parti UDP nampak juk kela seng nampak juk kela parti le hadu menta ngayang juk kanong rem balada nga kumunong yalam ngam scam kanong rem kumno ngan yalam yaki pai ba kabakongsan kalong habangi kam ya ladi kum kinong yalam ngideban scam kanong rem la jong swa tada yala ka jong ka yeng pim pala pen scam kumno filet pen scam yu pai ba